Kano nga dap da ka jingkmen kaba khraw ba ha kane ka por sa shisien nga ïoh ban ïasam pat bad phi na ka ktien ka jong U Blei. Ai nguh ïa U Blei ba u dang ai ngi kane ka lad ïa kaba ngi lah ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong u. Bad ha kane ka por nga kwah ban kren na ka bynta jong phi. Bad ha kane ka sngi ka don ka khubor kaba kyrpang na ka bynta jong phi kiba ïa trei kam trei jam. Na ka bynta jong phi kiba dei ki business woman lane businessman. Bad nga kwah ban kren na ka bynta jong phi namar ka don ka khubor kaba U Trai u kwah ban kren na ka bynta jong phi ha kane ka por kaba mynta. Bad nga ai nguh ïa U Blei ba ka ktien ka jong U Blei ka don ki khubor kaba ïadei na ka bynta kawei ka subject, na ka bynta kawei ka subject. Ba ka don ka khubor na ka bynta kawei pa kawei ka bynta ha ka jingïaid lynti ka jong u briew ne ha ka jingim ka jong u briew. Ba kane ka sngi mynta nga don kane ka subject ïa ba ngan kren. Ba kata ka long, balei ba U Jisu u kyrkhu ïa u nongpop. Balei ba U Jisu u kyrkhu ïa u nongpop. Shuwa ïa kata nga kwah ban ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh. Nga da sngewkmen, nga da sngewsih shisha ïa phi ïa kaba phim pat ju sngap mynshuwa, hynrei mynta phi la nang ïai sngap ïa ka khubor na U Trai. Bad nga ai nguh ïa U Blei ba phi sngap ïa ka khubor na U Trai, ka daw ka long ba u dei U Trai uba ïeit ïa phi, ba u dei U Trai uba pynlong ïa phi ban sngap, ban ïai sngap ïa kane ka ktien. Namar ba u kwah ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Kam da dei eh tang ha kata kaba kynja doh, hynrei u kwah ban kyrkhu eh ïa phi ha kata kaba kynja mynsiem. Bad nga ai nguh ïa U Blei ba mynshuwa phim ju sngewtynnat ban sngap ïa ka khubor na U Blei na kane ka channel jong ka Portnet, hynrei mynta phi la nang ïai sngap. Bad nga ai nguh ïa U Blei ba u dei U Trai uba leh ïa kata, namar u don ka jingthmu kaba khraw na ka bynta ka jingim ka jong phi. Bad ha kane ka sngi nga kwah ban kren ïa kane ka subject, balei ba U Jisu u kyrkhu ïa u nongpop. Balei ba U Jisu u kyrkhu ïa u nongpop. Nga sngew don hapdeng jong phi kane ka por phi sngew lyngngoh ba kumno ba U Blei u kyrkhu ïa nga katne katne. Nga ngam shym la im ka jingim kaba beit, nga kham la shym la im ka jingim kaba bha haduh katta katta. Hynrei ki jingkyrkhu ki shu wan la ka wan. Ki jingkyrkhu ki shu tuid la ka tuid. Bad ka ïing ka jong nga, nga ïohi ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. La nga peit ïa ki khun ki kti, oh, U Blei u la kyrkhu shibun ki khun ïa phi. Bad uwei pa uwei ki khun ki long kiba tipsngi, ki long ki khun kiba tip Blei. Ki dei ki khun ki bym im ka jingim kaba thala. Phi peit na ka liang jong i lok jong phi ruh, na i kurim jong phi, phi i beit ka jingbha ha i. Bad ki bahaïing ki bahasem, kat shaba peit phi i beit tang ka jingbha suda. Bad phi i ruh ba U Blei u kyrkhu ïa ka kam ka jong phi, u kyrkhu ïa ka jingtrei ka jong phi. Bad teng teng phi sngew lyngngoh, balei ba U Blei u kyrkhu ïa nga katne katne. Phi sngewthuh ïa lade ba phim da dei ïa u briew ba beit, phim da dei ïa u briew ba shakri ïa U Trai, phim da dei ïa u briew ba leh ïa kiei kiei kiba bha na ka bynta U Trai. Bunsien phi im ka jingim kaba thala, ka jingmut jong phi ka dei ka jingmut kabym beit. Ba ka jingim ka jong phi ka dei ka jingim kaba, lehse phi im kum u nongïew lane kum uta uba trei ka business, ka jingim jong phi bunsien ka pynsngewsih ïa U Blei. Hynrei phi lyngngoh, balei ba U Blei u kyrkhu ïa phi katne katne. Balei ba U Blei u kyrkhu ïa phi katne katne. Nga kwah ban kren ïa phi, nga sngew don uwei u bah kane ka por ba U Blei em u la kyrkhu bha ïa ka jingim ka jong phi kane. Kaei kaei ba phi trei, kaei ba phi ktah, ka shu long la ka long, ka shu bha la ka bha. Bad kaei kaei kaba phi leh em, phi sngew ba ani kam da dei eh da ka jinglah ka jong nga, hynrei ka jingkyrkhu ka shu wan la ka wan ha ka jingim ka jong nga. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, U Trai u kyrkhu ïa phi namar ba u ïeit palat ïa phi. U Trai u kyrkhu ïa phi namar ba u don ka jingthmu ruh kaba khraw na bynta ka jingim ka jong phi. Um shym la wan sha kane ka pyrthei ban pynrem ïa phi ban ong, balei me leh kumne, balei me leh kumtai, balei me trei thok, me trei shukor kumne, balei me trei kane ka jingtrei kabym beit kabym biang kumne, balei me leh beiñ ïa kiwei, balei me ñiew beiñ ïa kiwei, balei me bam ei wat ïa ka pisa jong kiwei ruh. U Blei u khlem wan ban pynrem ïa phi. Lehse phi don kum kata ki jait jinglong, hynrei U Blei, nga kwah ban ong ïa phi, U Jisu um shym la wan ha kane ka por ïa ka ban pynrem ïa phi, hynrei u kwah ban kyrkhu ïa phi. Ban kyrkhu ïa phi. Namar ba u don ka jingthmu kaba khraw ïa ka jingim ka jong phi. Bad ha kane ka por nga kwah ban pule na ka shithi kaba ar sha nong Rom, kane ka dkhot kaba 4 ka ong, ne men ñiewbeiñ ïa kata ka jingkynrei ka jingsbun bad ka jingïaishah bad ka jingshah slem ruh ka jong u, khlem da pyrkhat satia ba kata ka jingsbun ka jong U Blei ka thew ïalam ïa me sha ka jingkylla kaba mut. Ka ktien jong U Blei ka ong, hato phim tip ba kata ka jingleh bha ka jong U Blei, ba kata ka jingleh sbun ka jong U Blei ka thew ban ïalam ïa phi sha ka jingkylla kaba mut? Shisha U Blei u kyrkhu ïa phi katne katne, ym dei namar ba u shu kyrkhu ïa phi, hynrei ka jingthmu ka jong U Blei ka long ban ïalam ïa phi sha ka jingkylla kaba mut. Ba nga sngew ïeit shisha ïa phi ba phi sngap ïa kane ka khubor ha kane ka por kaba mynta. Phi ai ïa ka por ka jong phi ban sngap, bad nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, kane ka khubor nga ngeit ka kren na ka bynta jong phi, bad kane ka khubor nga ngeit ba U Trai u kren ïa phi ïa kaba phin ïoh shisha ïa ka jingkylla kaba mut. Ba lada ngi peit ïa ka ktien ka jong U Blei, lada nga pynwandur ïa kane ka jingkren ha ka por, nga kynmaw ïa u Petros. U Petros u dei u businessman, u dei u nongtong dohkha. Ba ki nongtong dohkha em kim dei ki briew kiba jemnud. Ki dei ki briew kiba ka ktien jong ki kaba long beit thar thar. Ka jingim ka jong ki kaba nep beit har har. Ka jinglong ka jong ki, ka jingleh ka jong ki, ka dei beit ka jingim ka bym itynnad namar ka jingim kaba long rough, lehse u lah ban long rukom u mafia haba u trei kane ka kam. Hynrei phin da peit ka jingim ka jong u, hooid, u leh paheh beit lehse, mo, ka jingïashoh, ka jingïadat ka don beit ban knieh ïa kata ka kam ka jam jong kiwei, ka lah ban long kum kata ka dur lehse, u bam ei ka jong kiwei, u leh beit da ka bor ka jong kiwei. Hynrei ka la poi ka por kaba kata ka jingleh ka jong u baroh kam shym la myntoi namar ba ha kata ka sngi ka jar ka jong u ki la long kiba thli namar u la pyrshang baroh shi miet hynrei um ïoh. U Jisu u wan ha kata ka jaka bad u wan ban kyrkhu ïa u Petros. Bad ha u wan ban kyrkhu ïa u Petros em, u Petros u da lyngngoh namar ba haba u Jisu u wan, ba kita ki jar kiba thli ki jong u, haba u Jisu u ong to bret noh kita ki jar sha kaba jylliew. Ba u la bret hangta, ba ki dohkha ki la wan, ba ki la shlei kita ki jar ki jong u, ba u da hukum ruh, ba um lah shuh ban tan marwei, hukum ïa u Ïoannis, u Jakob, ale wan tan lang kane ka jar. Ba kine ki la wan lang, ba ki la tan kata ka jar, ki la phylliew haduh ba ka shlei kata ka jar ka jong ki, ba la phylliew, kita ki lieng ki la shlei, kita ki dohkha. Syn pyllait te ka shu long beit ber kata ka dohkha mo. Ar lieng ki da dap bad ka Baibl ki ïathuh ba kita ki lieng ki la sdang ban ngam namar kata ka jingkyrkhu, namar kata ka jingngat ha kata ka sngi. Ba u Petros u da sngew lyngngoh bha haduh katta katta. Namar ba u ngat kat kata ka jingngat ba um pat ju ïohi mynno mynno. Ba nga ngeit kine kiwei ki nongtong dohkha kim pat ju ïohi mynno mynno kum kata ka jingngat ha kata ka sngi. Ba nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta ruh, ba U Trai u wan ha ka jingim ka jong phi, ba u da kyrkhu eh ïa phi, u da leh bha ïa phi, u da leh sbun ïa phi, ba kita ki jar ki jong phi ki dap, ba kita ki lieng ki jong phi ki shlei, ki thiar ki jong phi shisha ki don da ki jingkyrkhu suda. Phi peit ha ka liang ka ïing ka sem, na ka trei ka ktah, ha ka bahaïing ki bahasem ki jong phi, ka jingïadei ka jong phi baroh, i kumba shlei shisha da ka jingkyrkhu. Ba nga kwah ban ong ïa phi ba u Jisu u wan sha u Petros, ym dei ba u shu wan ban kyrkhu ïa u, hynrei u wan syndon ban khot ïa u. Bad u Petros u sngewthuh ïa kata, ba ynda la dap kata ka lieng, u ong nga long u nongpop, u ong. Ba u Petros u kylla kaba mut hangta. U sngewthuh ba u dei U Blei uba la kyrkhu ïa ka jingim ka jong u. U dei U Blei uba la leh ïa kata ka kam, ba uta U Blei u don ha kata ka lieng ka jong u. Ba uta u dei U Jisu Khrist. Ba nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, ba U Trai u kyrkhu eh ïa phi em, namar ba u kwah ban leh eh ïa ka jingim ka jong phi. Ba lada phi sngewthuh ïa lade phi dei shisha u nongpop. Ba u Petros em u da ïohi ïa kata ka jingkyrkhu, ba u da kylla kaba mut, u ong nga long u nongpop, u ong. Ym dei ba u ong ba nga biang. Hynrei u da kylla kaba mut. Ka Baibl ka ong ba U Blei u kyrkhu ïa u briew haduh katta katta, ba wat ñiewbeiñ ïa ka jingkyrhei, ka jingsbun, ka jingïashah slem ka jong u. Khlem da pyrkhat satia ba kata ka jingsbun jong U Blei ka thew ïalam ïa me sha ka jingkylla kaba mut. Ka jingbha ka jong U Blei, ka jingleh sbun ka jong U Blei, kata ka jingïashah ka jong U Blei bad phi. Lada U Blei u pynjot em, lada u pynjot ïa phi naduh mynno, ka jingim ka jong phi ka dei kaba la jot lypa, ba lada U Trai u mon ban pynjot, u la jot. Hynrei phim jot haduh mynta, ka daw ka long namar ba u ïeit palat ïa phi, ba u don ka jingthmu ïa phi, ïa kaba phin bud ïa u, bad ïa kaba phin aiti ïa lade ha u. Namar kane ka jingkyrkhu kaba wan ha ka jingim jong phi kam dei ka jinglah ka jong phi. Kynmaw ïa ka jingim ka jong phi dang sdang. Lehse phi dei u briew ba duk, phi dei u briew bym don ei ei. Lehse tang ka pisa phim don ban thied ïa ka jaiñ, wat kren ka jaiñ, tang ban thied ïa ka bam ruh phim don. Ka jynjar ka jingim ka jong phi, ka thylli ka jingim ka jong phi, ym don ei ei. Hynrei mynta ba phi peit, phi ïohi ka jingkyrkhu ka jong U Blei, ki bank account ka jong phi ki bun, kata ka pisa ka jong phi, na dong sha dong biang lut, koit ka khiah phi biang, na dong sha dong ym don problem ha ka ïing ka jong phi. Phi ïohi beit tang ka jingkyrkhu ka jong U Blei kaba ïai shlei ka ïing ka jong phi. Kynmaw ïa ka jingsdang ka jong phi. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, lada phi kynmaw ka jingsdang phin da lyngngoh ba U Blei u kyrkhu ïa phi katne katne. Ka daw ka long ba U Blei u kyrkhu namar u donkam ïa ka jingim ka jong phi. Bad hadien ba U Trai u kyrkhu ïa u Petros, u khot ïa u Petros, u ong, Petros, bud ïa nga. Petros, nga sngew ba u long kum mafia, u bym ju salia ban ïa pynïap, ban ïa dung, ban ïa tynrah. Um salia. Ka ktien ka thylliej um salia. U da pyni jingbitar, jingdom jong u, u da dei sha uba bitar. Bad bun sien ngi i ba u Petros u long kumta, kane ka jinglong jong u ka long kumta. Bad ngi tip ba u Petros u dei uba nang ban deng, nang ban ïaleh, namar ba haba ngi peit ïa ka ktien ka jong U Blei ngi i ba ha kata ka miet ïa kaba la kem ïa U Jisu em, u Petros u sei da ka wait ba u mait ïa ka shkor jong u Malkhus, kaba mut u dei uba dagait shisha, u dei u mafia, nga kwah ban ong ïa phi. Hynrei U Trai u khot ïa une u mafia. U Trai u khot ïa une u dagait. Ong, wan bud ïa nga, ngan pynlong me u nongtong briew. Bad da shisha, namar u sngewthuh ïa lade ba u long u nongpop, u sngewthuh ba U Trai u ong, wan, ngan pynlong me u nongtong briew. Bad da shisha u Petros u bud ïa U Jisu. Ba U Trai u pynsleh ïa u em ha ka sngi Pentekost, 50 sngi hadien ka jingmihpat ka jong U Trai na ka jingïap, ba U Mynsiem Bakhuid u wan. Haba u wan u theh sha, ani, ka wan ka jingpynsleh kaba jur katta katta ha u Petros bad ha kine ki 120 ngut kiba don ha kata ka kamra. Bad u Petros u da ïalap, bad haba u ïalap, kaei kaba jia? 3000 ngut ki mynsiem ki kylla kaba mut. 3000, ba U Blei u da kyrkhu ïa u haduh katta katta ba u da lyngngoh ba haba u ïalap katne ngut ki wan sha ka jingkylla kaba mut. Bad ba nga kwah ban kren ïa phi kane ka sngi, lehse U Blei u la kyrkhu ïa phi katne katne ba u kwah ban pyndonkam ïa ka jingim ka jong phi ba nangne shakhmat ba phim dei shuh ban ïoh diang tang ïa kita ki jingkyrkhu kiba kynja doh. Hynrei U Blei u kwah ban kyrkhu ïa phi ha kaba kynja mynsiem ba phin long ka daw ka jingkyrkhu ïa ki hajar bad ïa ki phew hajar. Kan myntoi ïa u ba phin ïoh tang ïa lade, hynrei ka dei ïa phi ban ai ruh ïa kata kaba phi ïoh. Ym dei ka spah ka phew, hynrei ïa U Jisu ba phi ïoh, ban sam ïa une U Jisu sha ka pyrthei. Bad nga ngeit lada phi sam, kumba U Blei u la kyrkhu ïa phi kaba kynja doh, phin ïohi ruh ïa ka jingkyrkhu ha kaba kynja mynsiem haba phi sdang ban ai ka ktien ka jong U Blei. Haba phi sdang ban theh ïa kata ka dohnud ka jong phi ban ïeit ïa U Trai bad ïa kaba phin ïalap ïa ka gospel, ïa kaba phin leh ei ei na ka bynta U Trai em, phin ïohi ba U Blei un pynroi ïa kita ki mynsiem, un pynmih, un pynwan ïa ki briew na mihngi, na sepngi, na shatei, na shathie, ba kin wan ban pdiang ïa U Jisu lyngba jong phi, lyngba ka jingshakri ka jong phi, lyngba ka jingai ka jong phi, lyngba kata ka jingim ka jong phi. Nga sngew ba U Blei un pyndonkam palat ïa phi ba u ïeit palat ïa phi da shisha, ba u la kyrkhu ïa phi, bad u khot ïa phi kane ka sngi. Um shym la wan ban pynrem, ban kylli jingkylli ïa phi, me la pynïap briew katno ngut, me la shoh katno, me la thap katno, me la kren beiñ katno, me la kren khor katno, em. U Trai u khlem wan ban kylli jingkylli ïa phi kane ka sngi, u khlem wan ban ïakheiñ jingkheiñ bad phi, u khlem wan ban pynrem ïa phi, hynrei u wan ban kyrkhu ïa phi, bad u wan ban khot ïa phi ïa kaba u don ka jingthmu, ïa kaba un pyndonkam bor bah ïa ka jingim ka jong phi. Bad nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, nga sngew U Blei u khot ïa ki businessman ha kane ka sngi. Ong, wan, nga la kyrkhu ïa phi ïa kaba ngan ïoh ban pynlong ïa phi ka daw jong ka jingkyrkhu. Ka myntoi, u Petros u sngewthuh ïa kane kawei. U ong, tang kylla ngam pat kylla kaba mut. Nga dang dei u nongpop, nga dang dei uta uba ïaid la ka jong ka lynti, katne U Blei u la kyrkhu ïa nga, katne U Jisu u la kyrkhu ïa nga. Lada nga bud ïa u lei te katno tam. U khlem bynnud ïa kita ki dohkha kiba la dap ha kata ka lieng, ha kata ka sngi. Ha ka jingshisha u la dei ban bynnud. Hynrei u sngewthuh ba u ïeng ha khmat jong une u nongkyrkhu. Ong, lada mynta ka sngi nga uba pop, katne u la kyrkhu, katne u la leh sbun, katne u la leh bha. Nga u bym pat ithuh ïa u, nga u bym pat ngeit ha u, hynrei katne u la kyrkhu. Lada nga bud ïa u lei te katno tam. Te nangta u Petros u long ba stad, u ïehnoh ïa kita ki dohkha jong u baroh, u ïehnoh ïa kita ki lieng jong u baroh. Bad u sdang ban bud ïa U Jisu naduh mynta ka sngi. Naduh kata ka sngi u bud. Bad haba u la bud, ka jingim ka jong u naduh kata ka sngi kam shym la long ka jingim jong ka jingbabe. Ba nga ainguh ïa U Blei ha kane ka por kaba mynta, ba kumba U Trai u khot ïa u Petros, u khot ïa phi ruh ha kane ka sngi kaba mynta. Ba nga sngew U Trai u don ban leh ki kam bah ha ka jingim ka jong phi. Ba nga sngew ba U Trai un pyndonkam bor bah ruh ha ka jingim jong phi. Balei phim bud noh ïa U Trai kane ka sngi? Balei phim bud noh ïa U Jisu kane ka sngi? Bad u kwah ban kyrkhu ïa phi, ym dei tang ha kata kaba kynja doh, hooid, phi la ïoh ïa kata kaba kynja doh, hynrei u kwah ban kyrkhu ïa phi kaba kynja mynsiem. U kwah ban kyrkhu ïa phi kata kaba kynja mynsiem. U kwah ban kyrkhu ïa phi haduh katta katta ba kata ka thiar kaba kynja mynsiem jong phi kan long kaba dap kaba shlei. Ba da kata ka jingshlei ka jong phi, phi lah ban theh ruh sha kiwei. U Blei un kyrkhu ïa phi kane ka sngi mynta. Ngam tip kane ka por election, ngam tip katno phi la theh pisa ïa ki candidate. Nga sngew U Trai u kren ïa nga kane ka sngi. Ngam tip katno phi la theh pisa ïa ki candidate. Namar ba U Blei u la kyrkhu lyngba kane ka spah ka jong phi ba phin theh sha ki candidate. Nga sngew mynta ka sngi U Blei u kyrkhu ïa phi ha kaba kynja mynsiem, ïa ba phin theh noh ïa kata kaba kynja mynsiem kein sha kita ki mynsiem kiba donkam shisha. kiba thngan, kiba sliang, ki mynsiem kiba thngan, kiba sliang ïa ka jingshisha, kiba thngan ïa ka jingpynim, kiba thngan ïa u Jisu. Bad nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi ïa kane ka sngi kaba mynta. Ba u wan ban khot ïa phi kumba u wan ban khot ïa u Petros, u wan ban khot ïa phi ruh ha kane ka sngi. Te dei hangta lada u la khot wat ju phai dien. Wat ju kyntait ïa kat kane ka jingkhot. U Petros u la bud ïa u Jisu. Bad u la long u apostol uba khraw tam. Nga ainguh ïa U Blei ba u khot ïa phi ruh ha kane ka sngi. Kumba u la khot ïa nga ruh u khot ïa phi ruh ha kane ka sngi. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi. Wat nym khuslai. Wat nym khuslai. Lada phi bud ïa U Trai phin ym duk. Lada phi bud ïa U Trai phin ym kyrduh. Lada phi bud ïa U Trai phin ym jynjar. Namar ha ka por ba phi nang pop U Blei u la kyrkhu katne katne. Lada phi la hok lei katno tam un kyrkhu ïa phi. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi. Phai sha U Trai, bud ïa u Jisu. Phin long ka daw jong ka jingkyrkhu ïa kiba bun ki mynsiem. Ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta. Ngin ïa duwai. Trai, nga sngew ha kane ka por nga kren bad ine i bah. Ïa kaba me la kyrkhu palat ïa ka jingim ka jong i. Ïa kaba me la leh shibun ki kam bah, ki kam kiba bha ha ka jingim ka jong i. Me la leh shibun palat. Ba me la ïaishah ïa i da ka jingïaishah slem ka jong me ko Trai. Bad ha kane ka sngi mem shym la wan ban kyntait ïa u khun jong me. Mem shym la wan ban kyntait ïa i ko Trai, hynrei me la wan ko Trai ban khot ïa i. Me la wan ko Trai ban pynim ïa i ba in wan sha ka jingkylla kaba mut. Ba nga duwai na ka bynta jong phi bah ha kane ka sngi. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu nga duwai ba U Trai u khot ïa phi, pynjem ïa la ka jong ka dohnud, ngeit kumba u Petros u la ngeit. Bad U Trai un pyndonkam bor bah ïa phi kumba u pyndonkam ïa u Petros. Hooid, ngi don la ka jong ka jingduna ha ka jingim ka jong ngi, hynrei U Trai um thew ïa kata. U khot ïa ki briew kiba duna, u khot ïa ki briew kiba pop, ba u kwah ban kyrkhu ïa phi. Bad u kwah ban pynlong ïa phi ka daw jong ka jingkyrkhu ïa kiba bun ki mynsiem na ka bynta ka hima ka jong u. Phi dei u briew uba trei shitom. U Trai u ïeit ïa kita kiba trei shitom. U khot ïa phi ruh mynta ba phin trei shitom na ka bynta ka hima ka jong u. Namar kane ka spah kaba phi don ka dei tang shipor. Hynrei kane ka spah kaba U Trai u ai ïa phi kane ka sngi, ka spah jong ka jingpynim ka long bymjukut. Ym don mano mano ba lah ban tuh, ym don uei uei uba lah ban shim noh, kam don kano kano ka sarang kaba lah ban bam. Kam don kano kano kaba lah ban pynduh, namar kane ka spah kaba U Trai u ai ïa phi kane ka sngi ka dei ka spah bymjukut. Bad kane ka spah ka dei ïa phi ban theh sha kita keiñ kiba kyrduh, sha kita keiñ ki bym don. Ba phin ïoh ban ai ïa ka gospel, phin ïoh ban ai ïa kane ka ktien. Bad phin long keiñ u nongphla, u nongïalap ïa ka gospel ka jong u Jisu Khrist. Phim pat pdiang ïa u Jisu nga sngew, hynrei ha kane ka sngi U Trai u kren ïa phi, u khot ïa phi, ko Bah, u ong. Wan noh, ngan pynlong ïa phi shisha u nongtong briew. Ngan pynlong ïa phi keiñ u shakri u jong nga, ngan pynlong ïa phi keiñ u briew uban long ka jingkyrkhu ïa kiba bun ki mynsiem. Ngan pynlong ma nga, u ong U Trai. Wat khuslai, lehse phim don eh ka jingnang jingstad, kumba u Petros um don jingnang jingstad. U Trai u la khot, ba un khot ïa phi, u khot ïa phi kane ka sngi kaba mynta. Haleluia, nga duwai kyrkhu ïa phi, ka bor ka jong U Blei ka tuid, U Mynsiem Bakhuid u tuid ha ka jingim ka jong phi. Haleluia. Ba un pyndonkam bor bah ïa phi naduh mynta ka sngi. Haleluia. Don shibun ha kane ka sngi kumba phi, ba nga ainguh ïa U Blei phi ïa sngap. Ba don na pdeng jong phi ruh, ym dei tang ki rangbah, ki don ki kynthei ruh ha kane ka por ba U Blei u la kyrkhu ïa phi. U Blei u khot ïa phi ruh ha kane ka sngi, u khot ïa kiba bun. U la khot kum ïa ka Lydia, ka Dorcas, u la khot ïa ka Tabitha, u la khot ïa ka Esther, u la khot ïa ka Deborah, u khot ïa phi ruh ha kane ka por. Ïa kaba phin shakri keiñ ïa U Trai. Nga duwai nga kyrkhu ba ka jingong hooid ka jong phi kane ka sngi ka pyndonburom ïa U Blei. Nga duwai, nga da sngewnguh, nga da sngewieit ïa phi ruh. Ha ka kyrteng U Jisu. Amen. Amen. Lada dei ma phi, sa phone ïa nga. Phi lah ban wan ruh sha kane ka jaka, ngin ïoh ban ïa kren, ngin ïoh ban ïa pynbeit ïa kiei kiei, bad nga ngeit ba U Trai hi un pyndonkam ïa ka jingim ka jong phi. Ngi don hangne ban ïarap ïa phi, ïa kaba phin nang lah ban san, ïa kaba phin nang lah ruh ban long ka jingkyrkhu ba U Blei un pyndep ïa kata ka jingthmu ka jong u ha ka jingim ka jong phi. Khublei shibun, ngin sa ïashem pat, U Trai un kyrkhu ïa phi, U Blei un ta ka burom jong u. Amen.